Kublai shibun ni pibaro ki pe ya kane ka video pat kane kalong ka jin pentip na ki kam ki balaj na ka Indian Post GDS requirement arjar arpulai ha ka schedule ka baar bat ha ka Indian Post GDS kawat ya gitu ki bladap ya ka kelas 10 pass bat ha megliaro ki don shibun ki post ki balaj ha ki circle befer tengin mata ya pi baro ki detail bakamnya ya ki ki post ki balaj ki nomor ki post ki education qualification ka jinsiu bat katno teli ki post ki balaj megalia bat ki de te tong ni sedang no menta tarik ke bapila aban apply kan sedang naduk kalai 3 Agos sebat kengkut aduk ka apply 3 Agos ajar apply bat ki post ki balaj habaro kari India kade aduk lai pojar sapoi post bat ka kerteng jong ki post ki balaj kite benkong kade ka brand post master kabar kade ka astan brand post master bat ki post ki balaj hamegalia ki don hadu ndrup sau post ha ki circle beper bat namenta ka age limit kade ha karta ka ba khatpra hadu sapos nem karta bat ka relaxation part kade namenta ki OBC Isnem namenta ki SC bat ST kade sansnem ha ka jinsiu lane ka jinyo manlau banai kade namenta ki post jong ka brand post master kan sedang nadu ka khat arajar hadu arkunajar laispa prapo haka sibnai bat ha ka post jong ka astan brand post master kan sedang nadu ka spojar hadu arsawajar sauspat nyopo haka sibnai sabha namenta ka qualification te hakini ki atli ki post ki wat ya ki bladep ya ka kelas 10 pass lengba ka mat bat ka English kup ka subject na kano ka recognize board lane university bat PD benang ya ki local language kamut ba PD benang ya ki tin lokal haki jaka ba pitre lada PD ha megalia PD benang ya tin kasi ha kata kedor bat kumjuru PD bendon ya ki arsaka longkum ki skoti lane bat bat PD bendon ya ka jintip bat sempang ha ka komputer lada pinang tang ha ka basic komputer ro kala biang epi lane lada pimdon ro tila apply ya kaneka post bat ha ka application fees ka kantup namenta ki general OBC kade cispatengka bat namta ki pat ki kategoris umban komersiu ya ki application fees jongpi bat namenta kamut jong ka selection process kade lengba ka kelas 10 pass percentage ka badai lada pihe ka jinyo ha ka percentage bila tigna penyo pej ya kaneka kam kin pej ha ka percentage ka bapidon bat omrun kam banto ya ka exam kin pej tang ya ka percentage ka bapidon te komno pila ban submit ya ki application form jongpi telada pidon ka jingmut ban apply ya ki post pila ban pendap ya ki application form lengba ka official website jong ka Indian Post GDS document portal bat sa upload ya ki dokumen ban kam kum ya ka educational qualification bat kui de te sedang apply no menta yo lese overload ka server dan ka website kala ban down te WhatsApp aga tarik bakadu yo pindu te sedang apply no menta kat barang biang kapor te aswa gen code ya kane ka video lada pio jimentoy ha kane ka channel soba ban subscribe pas share ya kane ka video shaki parlog jungpi ki bakwa ban apply ya kane ka post te tang kini jimentip kublai shibun